Kinong yalam kidukot bat kinong hikai Skul All Primary School Teachers Association bat ko All Meghalaya Primary School Teachers Association haka alpu ar tarik alhajar arpusan kilami hasurok banyat bat ba ban Dawa naga sorkar Meghalaya bat nakatenat puli puthi ban nempen trekam ya Meghalaya Education Grant bat ban Pynneh eki deficit post jang kinong hikai Skul hakani kasngi daki hajar ngut kinong hikai Skul kilami banyat bat ba rengkat kijing tho haki plakan ban penurlong ya kijing Dawa jongki naka Khuborjylla la sedang ya kijing yat pat ba Najil Road kendaila terter bat penkut Shillong Golf Club la penlong ya kijing yalang pat ba ban pensngau shaka sorkar ya ki katu kani kimat jing Dawa jong kinong hikai hakani kijing yalang la yo kijing keren na uba F Shulai Secretary APSTA babu kular khongjiram bat kiwe kinong hikai Skul. Lain by lain lani kapang by kapang. Hakan riuh telik jauh benai Januari arhajar arpusan. Mga presiden niawan sedai sebuah keren. By the way na ki principal jauh kawai ke higher secondary school. Upai ke WhatsApp ke batok kumni. Ba kitu ki bedro ya ke GIA. Kidai ban syong thai no nakan ripos nem syakasan pukras nem. Namar banyak kali gaksiyo ngapersyang ban page mobile mo ongi presiden ngamtre ban page yaka habak syong kali ngan dalapay siyen ngan sapuli yaka. Banda mo dalapay sapuli hayang pulis siya kani kalakta siya yaka jingmut berkat bat kamdam yaka mensim kejonga kapang perkat na kabenta kitu kinong hikai ken tiba dei ban syong thai no na batula dak san pukras nem hakal lai puwe trik jong panai march ar hajar ar pusan ikong
khi cũng ní dan the team của chúng ý cái bằng ý chia selok berbo naga banta cũng no bandra ya cái buram trong cái session claim on 8 a.m. the next day nga tho ya cái này cái shit on su ni bo penmi order namar uni ude stengkli nga tho direct by show minister but nga ong ni kini la dalam pentrikam ya kani ke order kan plu ke sekretariat lingba jongi kinonikai ngam ko aban itu ke ai kijing kren namar latan dikhat bom nakren su fi ba subai ya ketu bayo ke penmong ya kita kibaya sya but hadin bengatho ai kani ngadan ka jingya kenduk lang bat kinong hikai jong kini kibat araja siko hagate ka office rekam jongi ko kedai hapadeng bengadang keren ola pun minister dengan wong basulai. I just want to inform you that the government has withdrawn. Di media kibadan hangni na try ke kiran ya kani kumbakalong ngau uru. Okay, thank you very much, sir, but I want to have a hard copy of it kundungan sungit but kimnian tang si hang ta hadin tang kendai terik kalami kan notification na set lenggo bahai gini notification kiba ong bawan poi no gubernur pada do kando kan state rekam ta gubernur ma bat ni iru bo gubernur jong iru dang hak banwat jing yarak nakiwe pat nomor ungkap de kamsu preng halat de hindi tinrei ni pat diteni ka ong kumne the notification issue by the department mong katkum kani the notification bala ong na gubernur bayakan ni ka 60 to 58 years has been withdrawn manubajak hak tijok Ampsta ngakaren ni bi omda ka basukran ketian di media bi kwa nga pangkret ngabu gini serial ba but hadin kata kabar bat kami kani ka rally balai. I think I have to mention, sir, please don't mind. Nomor ba napo garuhal skill on what look keren MOU. I'm not going to talk about NOU as I have been bound by the whole Garo not to speak anything about MOU. But I just want to say how this rally start and begin. Kadai hagakat kendai terik. Haba ke sarkar claim the tip kiniki decision without your knowledge. No, they have signed the MOU handing over the 20th government LP school to the NGO. That point came, the second point, why we are here. We are not home, but just to give you the gist how we are here. But at the end we have moved, no? On 26 June, we have submitted a memorandum to the Chief Minister, and the Chief Minister assured that we will look into it. And it happened on 18 August that the government postponed the implementation of the MOU. Artally. Kataru gadai ka jingjok jong no, ka jingjok jong ka Ampsta, but we are in one bana. Postpone, but we don't know. We have to be serious. We have to be very careful. Maybe at any time, when the 2 months time lapse, maybe they will implement. We should stand and unite together. That is the second point. The third point is MOU, MEG. Implement MEG, then tinong hikai deposit kibadang dan haduk kerta kabaki kidang tray
kanum kta yaki. Oi, kanum kta iko. Kanum kta mis gikonya. Andai ngapat ko munong yalambu jongki wala saupu laisnem ngashakri. Ngapek ka future jongki kino bikai bat ka future jong. Ka education na po ka jala ka jongi. Bat ngan yale ru hadu bakot. Hadu banginda cok ya kani. Banginum aili. Ngadan na po ka commission. Andai minta mariami kani ka MEG ngam Julai attention. Kan mentoi nga mangan lek itu ka MEG. Mangan penbut nam ya ledi. Bangar ngam menjurita. Kila orang dikat bah kat lai triki han over. Ya kani ka report jong ka commission HAU chief minister barakai ki sendur kinong ikai ki kelija ka dur wasulai. Tinggal dai banca ke. Nama ngam kuat bandi tak don ki kinong ikai. Halo jong kani. Ni trend ban only kinong ikai. Oi. Nasukmen mah. Namar hakakat praterik hamangadan na joan. Udan hui ramba ubawan. Baru ong ma ngaju perkat atan ma wakat nang wan MP kasenyong kinong itay imgong tibatian wam MD kima kayi ko jay ka assistant kayo i nray hitip niyan habang nga ito kasni kapratrik nga krentang katukat ni nga say madan nakisawot nga nang say madan tang arnut. Bat ita ilong si dari bahasan rem bat ikong bikonya nala groom yaki bat ngadang tes yu begini hagini kindiat sni bangi alik cinglay ngong next year kin sayo ay go promotion na primary shaway kaya ga decision ka jampi no hapan tip yo kala no ay ketika jingkru ko jong ai ngagrum hai nah penteli iong yakini ki kentian habang atray bati pakna iong nga pakna mas ngau kumbangal atray na kabantay jong kinong itay ban ino ayati siteng nanti ngam tre promotion ngan sabe bat inangkay bat ilai mentah kumnoi keren bat kumnoi takul ki kwari rokat ki bana thok bat bang peni mena hangni kam dei ka jing start jong ki lawyer kam dei ka jing wat nang ni nang tai ka dei be naga ti ka joki bana be le e kanu shwa ben pelach ki kot Khubor shwa begini yang pakna ngaladet tek kabiang ni kambiang ngoong kabiang bat kita kidei ki bangala groom yaki ni sawat sarut nang dang di bakwa bantik ndrei ka session jongi kan yaim kat baki khamat ki jonga kini ladang amla asu ban yat ngan par secretary office rekam ke jongi bat nagamantah jong pi kini ginong ikai himday ban syakti menin besi kadang ni gue ko order mo dahdian bangilayo ay gato hangka pratrik jong benai January jong ni kesnam hingi lay ki persya lengba jong kijing tho ngimpat pen pau sa ka prathei ya kata ka benta bat ngi lay le bat ngi lay ki da kijing tho ki jongi te kalong ko sultanat ba nakaliang jong ka education department ka respond ya kata ka jing tho ka jongi da ka ba ka withdraw no ya kani ka each ka ba ka ong ban 60 ka 58 ka withdraw bat kani no kumto kapahar pat kami khendiat ndai ba kan tho ya kata aga khat khandai tulik jong ubna jun jong ni snam haba
ni dangdan apa ka meeting apa tura kilai susai ya kitu ki ar totally gi government LP school kum ki ban IT no syakni ki NGO ko bomot ka mothers union apa tura te hadin nang tu ka ar fundri tarik nila ya tho ya ka memorandum chau chief minister batu chief minister lengba ka ai ka bangimla ban tip haga khat pratrik jong ni bunai august kila ong bay kata ko order ru can keep under suspension support tengimla ban tip ga ban mi ka ba kham khia ba ka dei kani ka pisa jongi kinong hikai ka bangi tep hapo ka CPF ka jongi ki school ki jongi bro khat aman la ki school ki bu ya kani ka CPF ka jongi haki account jongi nong hikai individual teachers andai kai ka bami yang ni kalong ba how bena December kelas sumi kesan ko order jong education department bangi dai ban close no ya kini ki account ki jongi tang na ka school ka jonga ni dan ringut kino ikai khat thandai lak bat ngila li tap ni ka pisa baro khat kino ikai ki badai ki non government deficit kila tap ni ka pisa bat da kata ka order ka boong ba nodal officer on sai ya ki individual account Andai ka pafla ka long hado minta ngimpat yo ay kata ka personal account number kata ka ka way tiya ka bentang keranchai balada kamle ka sukar kamle ka ay kayeng bisyar ka dan ka code ka dan ti ay ba ka code kan bisyar madu ba dai ban yo bat madu ba dai ban yo kat ya kani ka benta ka bay dai ka centralize karai ka jongi ka dai kata kawai pat ka long ba kipenmi ka to ka baki ong roster te ngin le roster kumno kanya ki school primary la kalaj gawi ka post la kalaj gawi ka post kon gumta te hadu mentang ngimla ban fill up igini ki post bat filatip hi nong kedong ni dan ka we nong kai dan ko south ligi school bam yo nong hikai bam dan nong hikai kila khang no igini ki school ki joki ka ba kham khia ka long menin ka ski ka penmi gawi ka order ka ba ong one management nang ta one school account, one school ayat. Tiang atrai kani ka benta ka tak paham dai tang NEHU baladadan ki school kani ka campus South Ligi school ngin pelong tang kawai ka management. Tenrai ka tulap ka jongi pan nakawai sa kawai ka per. Te kai ka ba kham ta susu ha kani ka MEG ka ba PE gi ong we oppose MEG ha jing sisya nim oppose ya ki MEG brokat. Namar kandan hi katu katni ka benta ka bayadai ka MEG ka balong ka jing mentoy lu ya ki ad hoc bat ikiwe kinong hikai ki bayo itu tulap ibaret jongki iba khat hajar iba arfu kena hajar te la da kawan ka ni ka MEG kata kamut kan yo ka bahe ka tulap yaki ni kemen ban ni support yaki hanrei phimla pat ban kni na kani ka jongi ban penhe ya kate kata kata gai te kumno kin suong ban pengkut no ya kini ki deficit ndah la song thai ngang atre ini trai minta ban nei la song thai katu ka post kan lek no su ka MEG kamut long su ban long deficit kapamun no pila kini no ikani ka hak ka badai ka deficit bat ka badai ka benta ka jongi ba piong ban sami kite hendrengi ong haba pi kwa ban penhe ki sei gen ka pisa jong ka sarkar ka babun ban penhe tulap ikite kino ikai ad hoc nyimdan ie kata manong ailut igini ki management ki school managing committee bat ka sarkar ko ong bayakani ka pisa brokhat on tap no ka badai on tap no hakata ka school management bat kata ka school management kan sa siu tulap igini gino hikai brokhat ki ai ki de barokhat ki bale ngam ong bakale ka sarkar jong ukonrat ngamong bakale kata hendrai gale ke education department daki kato katni ki officer ki ban pengkela ban pekut ini ki ndala kelumar mangi hangi ki hilale kajing ya kan mi hangi nena kata kada lada kani kajing dawa ka pamenta tang daga district ka jongi ka bangile kam sha score kam kran ngila deble hajwe ban highlight yiki paiba man highlight kita tiba dan kata ke jings do bangi bisni yaki yang no iki em kata kamde nring highlight ba ya kai ke bangi kwa baki deficit kinne baki ad hoc kin kio tang bahaba pengkio kamde ban kata nang ni ngatrai mapi ki badan nang ni ru la da pidan sangut ki khon ma nyabu ka jo ka account ukhon uba khaddo ubu khandiat uba he ubu sibon fitra ban ya dibai marbiang
Lara kita kom ta ki he sarkar ngi le tingi kwa ba ngai. Nrei yo ka Shillong tangi ngi ki nong kai tangi ngi ba penmi ki ordan na ka pohor ka pohor. Dai na ka tanga daw ni sedang suai ka ni ka rally ka jongi bat kilong pis. Pi kilong pis ba ngim kwa ban penthut ngim kwa ru ban penwet ya ki nong tre lani ki office sarkar. Til ladangi i ba ki le bor tingin sabu kan kasgi ba mangi ru yapan peti ka bor. Ngatrai tang na district kat ni palat arhajar kila dan hang ni. Ladawan sana jantia ladawan na zagaru. Hoi PE mene katukat ni ki garu kiwan. Mendai ba kiwan baro khat ki dai tang kinok kit kam jong ka district assistant kiwan ban support hangi. Hang ni ru kidan katukat ni kinok kit kam ki badan na po ki college ki bawang bangi wan ai ka support ka pi bat ki jing thoru ki ai ka city hangi. Tihatul ada kani ke jingi ki ke jongi kadai na ka benta jongi simet kadai na ka benta ke jongi si ke jing mentoi ke jongi ngasgo kata kajing perkat jong kita kalong ka babaklah ngatrai kata nga batai ning sekren bidan aga meeting sekren aga meeting bobon ngaladep kren mentan balada kam snap ngin sepelong de state wide agitation mentang idang le tang district wang ngin saai de deadline ke kemadong ngin sabu nambar kadi district tingin si kendu de state level executive hapo tura la ni hapo rongjeng Khuborjylla angtang isasim ya garai ladep ladep lut berokat minta ke lasang ni ki district ajuai la pelong khatra garu la ya tu artho ngim yo balik dengan tip ki ya kumno ndrei ki nok tre ki wan mat minta ke district ang ni ka Apsta